Hero try just by P Goro Channel program to be the flame bằng scam ada sendiri ulang lah aku bang ting kacang try kerja bang kacang ro cimane Syam pedang kacang lain boleh ting kacang Blei betul Syam lagi sam ulang apa lagi saw kebetulan bersyukur aku shifting yo try P diriput jumur nomor amdon kacang kerdu ya kita shifting itu Ising samla ikerdu berbisakhan dari kita bawa try kin am kerdu ya buah. Amen. Bridging long play openap bridging pangji. Yang perlu mendoai. Maji semua cuma ayat Krishna maji semua apa misi part demi maji mereka. Yani kita modal kalan maji semua dia berapa maji semua pangji mengisi kita. Juga ada semua plan buat dan branching kita. Bicara plan, mungkin bicara plan, membuat itu kemarin plan, cincin plan, IT sini pun baru, membuat perlu cincin, isu apa, beberapa expansion plan, itu ada dua jenis plan,
Amen. Tanda kapor pamilyo nak tin ke Jong Blei nang bang yu idar jengi dikan Jeremy Khonglam. Praise the Lord. Hallelujah. So kemen shibon ni kasingi mga yo enkap large season part ban one shapi ning bakan ke channel bang it's kembo blend kut ku yapi ning bakak tien ke Jong U Blei. Ngako man continue ya kajing keren ke jonga hagani ka pang ban shakri ya kajing thmu Jong U Blei ha ka pateng bynriew jongi. Bang ngets kem ba U Blei kut ku yingi en pensau thu yingi ning bakak tien Jong U kumno bangi de ban shakri ya kajing thmu Jong U Blei hagani ka pateng bynriew ka jongi hi. Usim David ukren shai kata wong ba u David ula pendep ula shakri ya kajing thmu Jong U Blei ha ka pateng bynriew Jong U hi. Ko ki lok ba ye ngit scam ba ngin snow thu ya kani ba ka e ba U Blei la bu ya nga ba ya phi kalong bangin shakri ya kajing thmu Jong U ha kajing em jungi kani ka pateng bynriew ka bangi em but ban shakri ya kajing thmu lani kajing kwa ka jongi kum ki breu U Blei ubu enga ba yapi yang ni ba ngin shakri ya kajing thmu Jong U Blei ha kajing em ka jongi ngalai apet ha kajing tayo blalet shibun bahas pang kajing em ka kajing em hot ka prathai ka laban ong shibun ki jubab chapang ka kajing em don ba ong ba kajing em kadai kajing mare thong don ba ong ba kajing em kadai kata kajing let lenti don ki ba ong ba kajing em kalong kum ka drama ba kum ta ter hendrai ka tin Jong Blei ka kren shai ba kajing em ka Jong U Blei kadai kajing tenju kawai ni ki pon kalong ba kajing em Jong Blei kadai kajing tenju but U Blei jungi u tenju ya kata kajing nget jungi lingba kijing jungi U Blei jungi utenju ikijing jungi lingba kijing jungi habang imat ikijing hatu ngirang nget nem ya U Blei nangta U Blei utenju ru ya ka jingkerman jungi ha kita kijing don jing em jungi U Blei utenju ya kijing don jing em jungi takadaw ngiap maso thu kata hatu ngishanya ha kita kijing don jing em jungi ngishanya ha kita kijing la jungi ngishanya ha kita ki eki bakordor ki bangidan ha dengan perthai U Blei utenju ya kijing kerman jungi ha kijing kerman jungi kadon bat ni iru kumbangi lapet ha dengan tayo bladap ba U Blei utenju ru ya kijing jungi bar utenju ya kijing jungi lingba ki brio kalau pasuk bayangi bangin ong nga me ko try nga me ko Blei kalau pasuk ni bangin yo Blei hendrei kalau ka ba yangi bangin yano khamtam kitu ki balong ka jingmong yangi ki balong kata jing thot aka jing em jungi kalau ka ba yangi bangin ya kom kita ki jet brio takada ka jing em jungi kalau ki jing jong ka jing tenju ka jing jungi lingba ki jing jungi utenju ya ka jing kerban jungi lingba kita ki jing don jing em jungi bar utenju juru ya kata kajing jungi lingba ki brio ki bangi ngiap banya ya jeng nya kendo kajing emru kadai kata kabalong tang sipor kaba U Blei bu yangi hakari ka perthai bangin kamdai ka bangin serta jing hendrai kadai tang sipor bar kajing emru kadai kajing sanya kadai kajing sanya U Blei u ai hangi ya kata kajing sanya bangin penyat ya kadai kajing hakari ka perthai te hakari ka por ko ban ong ya philang ba phin ya snok ti bat nga ya kene ka jinge hikai man continue bat nga hakane ka Bynta ka baar mga nges kam pa U Blei crunching lingba kane ka Bynta ka baar jong ka jinge hikai ban shakri ya ka jingthmu Jong U Blei ha ka pateng bynriew jongi hi ka jingthmu ka ba U Blei ubu ya nga ba ya phi ha ka perthai ban shakri ya ka ta ka mon ka Jong ban shakri ya hakane ka pateng bynriew jongi bar habangi pet na tien Jong Blei ni shem ba U Blei dei ma u bla thau ya ki baro pada ka mon Jong U hi la thau ki ba la thau ba kin bar kin long na ka Bynta Jong U mangap na phiru U Blei la thau yangi na ka mon jongi hendrei ka mon Jong U Blei nakabanta ban pendan burom yu nakabanta ba shem subha hangi bar shem ni kajing hun hangi habangi hakane ka pateng bynriew ngikin mau mensin tayo ngina yapet sapang katu kajing mot kajing
habang ngim patsyam U Blei ngi snow ba ka jing em jungi ka jing em jong ka jing antat ka jing mudur ka jing ring dur ka jing ring jing mut habang ngim patsyam U Blei hndai habang ngi syam U Blei kalong ka jing pen pau bat ngi habang ngi mat U Blei ka jing em jungi ngi snow thu ba ka don ka jing mut ya ka jing em jungi bat ngi syam ya ka jing thmu jong Blei ha ka jing em ka jungi pi ban syam snow ba ha U Blei ka mut yu ka ta ka jing syam snow ba ka jongi ha ka ha U Blei ka jing syam snow ha jungi ha U Blei ka ka jing mani jungi ya U Blei ka jing mani jungi ka rukom mani jungi ya U Blei ka rukom shakri jungi ya U Blei kata ka attitude kata ka jing long jungi habangi mani ya u kumno ngile habangi mani ya U Blei ka tien U Blei ka kren shai hangi ba U Blei u kwa engi bangin pensngo ba lane bangin penhun ya u ha ka jing em jungi bat kata ka de ka wei na ka jing mani ka ba shisha ka ba U Blei u kwa man kren hangi ha ka perthai kristan nanta ni syamba bon ba ki juong ki pelong ya ka kentin jing mani ka balong ha ka rukom ka sting ba badan ki boong ha haba ha ka jingero ba ka jing mani ki baju ong ya ka jing ruai ka ba stet ba ka jing ruai ka ba suki ki ju penyaper manong ba ngi mentangin yaro lane ngi mentangin mani ka badan ruai ki jing ruai ka ba stet ni so ba ka de jingero hande habangi ruai ki jing ruai ka ba suki ki balong jar jar ngi ong ba ka de ka jing mani Nre hakan ni kasingi ko persotu shapi baka jing mane kamshong hak tempo jong jing ruai kamshong hak jing stet lani ka jing suki jong jing ruai nre ka shong hak do nut ka jonga baka jong pi habangi mane ya utrai lani kan spang ka jing mane kamut ka jing mane ka de ka ba ngi ai ka ta ka jing burom ya U Blei ya ka ka ba u long ngi mane ya u ya ka ba u long ta ka daw ngi mane ya utrai dan kapor ngi juong ba nganlet saka jing shakri le nganlet ban mani U Blei haka ni ka jaka le ni haka tai ka jaka ki bon si ni put ya kata ka jaka juga jing mani bat ni mani U Blei tang hapo ki jaka ki bla bu khanang kamtam haka yeng ka U Blei ha yeng mani le ni haka no ka por ka bangi la bu tin rai haka ni ka singya kwa ban ong ngi lang ni ka por ba haka jing mani jungi U Blei kamdan kata ka put kamdan kanu banong ba lapo put yang bangin mani U Blei ken mau tu ka nong Samaria ka tu ko por ba Jisu kren ka tu ka nong Samaria ong yaka wong ba shu ha Jerusalem shu ha po Samaria shu ha ka ni kapung shu ha otau lum Girisim shu ha lum ha po Jerusalem ka banong ka nong ba ka ba khot holy city henry deiban mani U try ha ka man sim bat ka ba shisha takara U Blei ukwa yang apa ipi bengin sotu habang ni pensno bahai de ha U Blei ni penhon ya ka jingem jungi U Blei usohon na ba pet yangi bat kata de ka wei ba ka jingmane jungi kalong ap sawanta ha ka shisngi ap sawanta ha ka shisngi nyosngi ha ka shitayo ka arbnai ha ka shisnam bat kata de ka ba ni ha penso thu kamdei ka jingmane kamdei ta ka jing ruai ka bangin ju ruai barabor bonsin ni ong bangi yamani utrai da ka jing ruai ngi yamani utrai da ka ne ka him ngi yamani utrai ngi limit ya ka jing mani tang ha ki jing ruai nrei kamdei shu ka porini bangin shu penkut ya ka ta ka jing mani tang ha po ka jing ruai nrei U Blei ukwa ngi bangin mani u da ka donot jongi kamdei sapang ka music ka bangi tem nrei ka donot jongi ka bangi ai sha U Blei bat kata de ka jing mani ka basisha ka bangi la ban ai sha U Blei bat kata de ka ba ngila pensyam so ba ya U Blei la ban so hun yangi hakani ka pateng bynriew jungi habangi mani ya utrai haka jing em jungi tak tin U Blei ka ong ba ha tongin ai ka jing ya ro ya U Blei klem da put kum ka jing knya da Jisu ka balong ka jing aingu da krimyang sentur ka pla ya kum utrai wat klet ban le ba bat yarap ya oi boy namar kini kinong ki jing knya ki ba pensno ba ya U Blei nya ban sa thu ya kata ba U Blei u khot yang ba pi bangin ai ka jing knya hot akan Old Testament ki jing knya ki wanra ki langblood ki masi ki wanra ki mrat hendrai hakani ka pateng bani ko jungi kamdei shu ingi bangona ki belang ki merat ndrei namar ndrei ngi hapan ai kita ki donot jungi namar larep kenya ya khon jungu u Jesus Christ na kamta jungi go ki lop ye
ka ban ong ni han ne ba ka don kam yang ab bingin sethu ya ka jingmot jong ka jingmani ha ka ni ka pateng bynriew dan na pren ki perlok dan na pren ki brio ki bas smotana bantem ya ka jingtam ha ka ta jingtam juki namar pa kilong ki ba bet bantem ka judan ka ta ka jing smotana bat ban ngolong sho ha ta ka jingtam handai ka ta kam dei ka jingmani kata kam dei ka jingmani ka dei ba pi kta ya ka jingdan jong blei bat u blei u kta ya pi bat kadan ka jing syam song ba ka jong blei ha ka ta ka jing em ka jong pi larangi pet pang ka music hot ngi inaro kitab Genesis bakla dan kapor ba ujubal ulatem ya kata ka duitara bat ulatem ya kata ka tangmuri bat ka besli bat hangtang yu iba ka music la dan nadu kapor ka ba ningkong hot ngiken mas pang u adam ba ka im ha ngiken mas pang u abel ba ukan kumno ba ki mani try kumno ba ki ai ya ka jing nyaro ba ka jing angu so try kam dan kam yaki bandan ki music hendrei kadan ka do nut jong ka jing mani ban mani you try hot nim ko ban ti jeliu spang kan do abel hendrei kata ka attitude jong ka jing mani ka e ba blei u kwa engi bangindan larangi pet sapang ka wei ka jing ja ha ka ba wei na u brio jong blei ba ka teng mat man ha ka wei ka balang ka ba u dan ha ka wei ka por kiladan kata ka jingnya mani bat ka ba sotanat ba banyarop mani kumba katukan ni por kibri kula sotanat ban ya kita ki jingtem kila sotanat ya kita ki jing ruai barokhot bat ka poi ka por ba kibri kim snau nang shu ban mani you try claim ka jingtem ti hadu ba wei pastor jong mat man ong ba tungin bu sha ki jingtem baro bat ngin mani sisa ya try claim ka jingtem kumba riu banai kal apnong ni kata kajing seng klem kajing tem bat hangta ki sothu baki bangit ki zaman mat cisa ya kajing mani da kajing tem ne kajing mani da kete ki donut ki ba ngam jeliu ban mani bat ban pin kraw ya utrai ko ki lok pi ko ki para bangit hoj kadon kam yangi bang penan kam ki music ya kita ki sap kita lanjungi ne kam dai pat ban long baki ta ki music kita ki sap kita lanjungi ken pen long bangin fokus lane bangin pet thu dan bangin kmi syakita ndai ai ba ka jing mani jungi kan long ba ka dono jungi ka ta ya ka dono jong blei ka jing mani jungi ka long ka jing mani ka ba long ha ka man siem ba ka ba shisha ka ta ka jing mani ka ba shisha ka ba blei ukwa ya nga ba epi ka ta ka jing mani ka ba dei biang ka ba long thik ka kum ka man ka jong blei ka kum ka man jong blei kum ta ngakwa man ong ngi lang hang ni dan ka por ha ba ngi ruwa ngi ro blei kamtam lara pidan po kanika ka worship team ma dan ka par habe ni bakla gi jingtam bakla tam ni coach dan ka pangi la petno she kita ba bakla long ka jingthut ni sum bakla long ka jingthut jemani ndai u blei jingi umlong u blei u ba pet ya kita ki technical false ni technical problems ni kita ki jingduna jingi ndai u blei u pet ya ka do note jingi dan ka por kum ki nong yalam praise and worship nga la dei way ni kita but pol singa julam ya praise but worship dan ka por ngiha ban pen ki ikbi rong ko ki banget to se erwai to se sha to se ekmen namal ngin yaro itrahin ka por kadan ka ba snosi sisa bangin bangiha ban ong kata man ka por nre kalong ka ba bakla shibun namal balai habangi wan ka jingmani ba ka jingero itrai kam dai shu baki way kipen bor ngi bangin mani ne ka ban mi da ka dono jungi ka ban mi da ka jing songu jungi U Blei ba bangi wan shu da ka ta ka dono junga jing mani namar bangi kwa mangin shem sngo ba ha U Blei kwa ban shem sngo ba ha U Blei kwa U Blei un hun ha ba upet ya ka jing jungi ba ha ba upet ya ka jing mani jungi sakoi pat ka jing mani jungi ya U Blei kam dai ban long na ka daw bang ngin smoke men mangi bon sing ni ju sotrat ba ban ong ba hadin ba ka jesen ka wa ni ka jing ro ki ju sotrat ba ban ong ni ngalong ba ka cool ba ling ba ka tu ka jing wa ling ba ka tu ka jing mani ling ba ka jing ro ndre ha ka ni ka si ko ban ong shapi ba ka jing mani ba ka jing ro itrai kam dai bang ngin sngo bang mangi kam dai bang ngin smoke men mangi ndai ka jing kali ka long ha tu U Blei u shem sngo ba hanam ha ka tu ka jing mani ba ka jing ro jompi hatu U Blei upet na beneng buat u kemen usngau hun na em ya tu ka jing mani ba ka jing ro
jungi dan kapor ki bryeu namar bak ngilong ki bryeu ki badan ka jing telot habang yarok ngi mani to ngi sustanat ban pen ish ki bryeu ya ka ega bangi le se bangi ra ka ti jungi lan ya bangi thap ti lan ya bi thap ngi khap ki khmat jungi dan kapor ngi le da ka jingmot ban pen ish ki bryeu bangi le sho blei ne ka jingkali ka long ba hatu blei u sham so bhanem ya ka jingmani jungi u so kemen nem hatu blei u enjoy nem ulek kemen nem habo pet yangi habangi mani ya hakane ka pateng bynriew jungi takadaw kin mau yung pet pang unowa ula shem ka jing so bha khmat jong blei unowa ula shem ka jing shem so bha khmat jong blei hapreng ka pateng bynriew ka ba pop ba bon kla le ke ba sneer tam le unowa ula shem ya ka jing shem so bha jong blei takadaw oi pi kin mau hadin jong katuka flood hadin jong katuka jing slei ka ba la ja ka por jong unowa ikin mau kumno ba unowa ula ai kata ka jing ai mo thang cho blei ba hadim bala ai ka jing ai mo thang cho blei ula kala mamot ba ula ong ba nganom temsu ya ka ni ka perthei nakadaw jong bynriew nganom temsu blei u kala mamot ba ong ba nganom temsu nakadaw ba unowa ula ai ka jing ai mo thang cho blei ba la ong ka tin jong blei ba blei ula iu ka jing iu bi nakata ka jing ai mo ka jong unowa namar ba unowa ula le ke na ru ka donut ko kilok pije ko ban ong ni piba ka ta donut ka jing mani jongi ka bangi mani U Blei ka bangi ai ti cho blei kan ta si sai ka donut ka jong blei ai ba ka ta kan long ba ka donut jongi jo ka jing mani kan long ka jing ka donut ka ban ta ya U Blei bat U Blei un kemen un smoke ban ba un le kemen lam bat ngi haba u pet yangi bangin enjoy mangi le U Blei un enjoy ya ka jing mani ka jongi hallelujah U Blei ukwa yangi ukwa ba ka jing mani jongi kan long ka jing mani ka ban ta no ya ka donut ka jong sakoi pat ka jing mani kamdei ban long tang si Bynta na ka jing em ka jongi ne ka jing mani ka de ban long ka jing em jongi hi barok ka wei ka jing mani kamdei ban long tang si Bynta ha ka jing em jongi ne ka jing mani ka de ban long ha ka jing em jongi hi barok ka wei kamdei ban long tang ha ka sngi U Blei henrei ha ka sngi po ya em ngan i no ya ka jing mani ndai ka tien jong blei ka kren sai ba U Blei u kwa yangi bangin mani ya tang si Bynta lari pet ha tien jong blei ngi ba ki bryeu jong blei ki shakri jong blei ki mani ya ha ka por baro kidan ki bryeu jong blei ki ba mani ya ha ka yeng bendi ngi por bo silas ngi kidan ki bryeu ba mani ya ha po yeng bendi ha ki tabernacle ha ka riklau ha po ka por jong jing sa long brau ngi ba bon ba ki bryeu ki mani ya U Blei halaka jong ka jaka halaka jong ka Bynta ken mau ba ka jing mani ya U Blei kamdei banlong ka jing mani ka ba ngi ju ong ma kemudian wei perot ngau ju ong ban em ka jing em ka ba kentang ha ka sngi sande hendai ka jing em ka balong jar ha ka sngi mondi hadu Saturday ka jing mani kamdei banlong man su em ka jing em ka ba kentang tang ha ka sngi U Blei hendai ka jing em ka balong jar kamut U Blei tip h phang jopi kabalong secret life kabalong naruk mondi hadu Saturday U Blei ukwa engi bangin em ka jing em ka bakentang nadu mondi hadu Sunday kamut nyau sngi hakasis sitayo U Blei ukwa man em ka jing em tang kata ade benong ka jing em ka jing mani kamdei benong tang si Bynta ka jing jingi kamdei benong tang kapol bangin Bible study ngilai sakita ka jing yaro ka jing mani handai ka jing mani jingi U Blei ka de benong alfa sakunta hakasisngi mana ka singi mana ka minute mana ka second sibo mata shwa bangan shongkurim bari lok changa nga ong ye iba hon ngan ya shongkurim bat phi ngan ya tho bat phi tenrei shpoganta nakasisngi nganum dan bat phi ho ya kibe por ngan dan bat phi le shpoganta kasisngi phimnam la ban patai start janga phimnam la ban tukla ki kam ki jonga phimnam la ban kli yanunga phone sanunga lej batnunga dan phimla ban ongi eyenga tilada nga ong kumta nga ngets kemba I lok changa inum shania enga no balai ngam simla ai tilot de I baro ki apsaw ta hasisngi nga ong bash phogta
ngan im be hala ka jong ban ngan le ka ba mon phim la ban batai start yang ti kum churu ka jing mani jungi ya U Blei ngide ban IT lot cha u arp sa ta ka sisni gamut ka de belong baro shibenta na baro ka jing im jungi ngide ban a U Blei om tang shibenta na ka jing im jungi larang ile umta ka shangka shangman ka mamut ba ilok jungi inum sautanat ini ba inum tre iru ban shongkrim ini larangi ai kum kata kajing IT lani kajing kucing mut te kum ta kum ki kon jong Blei kadam kam yang abe philang ba ngin mane U Blei om tang ban pelong tang sibenta ka sim jingi re kade ban long ap song ta sisngi man na kasngi kade ban long kata kajing mani jungi ya U Blei kaktian U Blei ka ong sai kum ne kau ngan ai ngu ya utrai ngan ya ai ngu utrai barabor ngan om sange ban ya ro yu ngan ya ro ya ka ei ba ulale ya ki ba ulale ai ba kita ki bala le ben baro kin sa skol ba kin kimen to pen benar kat bat nga ya ka jing krau utrai to ngin ya ro lang ya kerteng chu ngala duai ha utrai ba ula jubab ya nga ula pelat ya nga na ki jing sep tieng jonga baro Tiang jom lagi kentu ini bangin ya ro yo try bangin mani yo try kop ki shakri jong try ngini man ya ro bangin man mani yo try man la kasni naru menta bat chatu ki pom jukut ru takadau kadai kata ka jing mani ba ka jing ya ro jing yo try kadai banlong bangi ai kata ka jing sem so bhai blei usem ka jing so hon nangi haba upet ini ba usno hun haba upet ini usno bha ba ka jing mani kam dai kata ba ngin Kiman bangi lani bangin sautanat bangi mereka jing mani kadai ba U Blei un sautanat U Blei un enjoy U Blei un snobha ba ini ba ka jing mani kam dai kata ka banlong tang shibenta ka jing em jungi mereka jing mani kadai banlong ka jing em jungi hi bro khoi ka jing em jungi hi bro khoi takadau hakani ka pon ko ban net chakawai ba ka benta kata balong ka jing em jo jing mani ka dan sautli kita ka jing ya ka ai kata ka jing em jo jing mani ka jingem juga jing mani ka pareng ki ka lifestyle of worship ka bamot kumno ka ta jingem juga jing mani ka lifestyle of worship te kumno ngin pilong ya ka jing mani ka ta ka rukam em jungi ba manak si kumno ngin pilong ka ta ka jing mani jungi ka lifestyle lali ka rukam em ka ba manak asni kumno ngin pilong ka baningong ngi pilong ya ka jing mani jungi ka ta ka lifestyle da ka ba Iet bat bu ya U Blei hakli tam haka jing em jonga ba jompi kata de ko ka panikong bangin bu ya U Blei haka kli tam bangin ya U Blei bangin bu yu hakli tam haka jing em jonga ba jompi takada habang ong habangin penlong ya ta jing mani jongi kita ka jing em ka balong ka jing em juga jing mani habangin iet yu da ka dono jungi baro habang iet ju dakat jing mut jungi baro habang iet ju dakat jing em jungi baro hakawai ka por uwei na kita ki nong hikai jang ka hukum wan chok jisu ban keli kai kata ka hukum ka bakratam jisu ong ban iet ya U Blei pa jeme dakat donot dakat mensim dakat jing em jume baro ban men iet ya para marjan jume kata ri ka jisu ong pi ban em ka jing em jong ka jing mani kadai ban long bangi iet ju ya U Blei om tang U Blei pi U Blei ukran sayang ne ukram ong tang kata ka jing iet jing U Blei kelab yang re u adru ban iet ya la para macan ban iet ya kita ki para macan ban iet ya ki para bynriew kata de ka we habangi ong spang kata ka ban bu U Blei hakli tam kemut ngi bu u balong bedan kam tam haka paring ki ong priority ni bu u ba khli tam ban ya ki ek baro naman ba ulong kata ka bor ba ka jing em ka jongi labi pai bat nga naka labi tukas ka khandai hat pra hang tu ka ong U Blei naru ka Old Testament lo ong wat nya put yano ino lani ban isi yano ndai iet yalo para majan kumba pi iet yala de try ong iet ki para majan pi iet yala de te man uwei po uwei ukun ujiu ma haba umne unong ne sat an lani urong bat niam uwan man klia ujisu ke kata hukum ka bakratam man la uwei po uwei unong kai uparisi lani unong tip ya ka an utip ya kini ki kom ki bladap ai nalu ki poch Moses ba men iet
men it bat kani kade ke ba long ka hukum ban bo woi ju tu kade hukum ba jisu ong ru ba men it snobha ka jing kerpat ukamong pila ban ngakerpat pi ben it re kade ka command kade ka hukum ba ong berdai ban it dia bang perket blei ba jisu kren spang ka jing it blei ong berdai ban it namar ba ka jing stang jong ka bible ani ka ta tien jong blei kade ka jing it u blei jing long blei u badap da ka jing it tien jong blei ka ong shai na ba blei la it ka ta ka perthai ba la it no la jong khun ba khamar wei ru bang ye unyo ka jing bom jukut pi u blei la it ka ta ka perthai ka jing it ka ba nadu ka por ka pasdang ka kitab Genesis ka jing it jong blei ya ujat bynriew tien jom lei ka ong shai ba shwa ba un thau ngi ula it lupai ngi ula den kata ka jing it nam ta jonga ba jong pi na pet na tien jom play pin i ba play ong la it pi barapor kum ta ngan yai pin i pi ka jing it ba ne jonga ngala it pi barapor ka jing it jisu ukwa yangi bangin it cha u ka jing em jo ka jing mani ka ba ka ta ka lifestyle jo ka jing mani ka long bangin it U Blei ngan it yo kai bo jisu kren ngi kalong bangin it ngin it pi U Blei ukren sangi bangi de ban it balai ba mauru ulong uta U Blei jo ka jing it takanaw ngiru ngi haban it tin jo Blei kren sai ba nadu shwa bangin don hakak po jo kime jingi U Blei ulalong uta U Blei ubadap da jing it ba ula it yang ha ba pi sibu mentala da nga ong ni pi sibu mentang ngadan ki khon bat ngalong beri ubat judi secret bah ubat judi duma bah bagan ong ikun wat judi duma wat judi secret hatu kata kalau kebatai lada ikun ki anak lahir ki ong ye haba pi ong ye ki wat di duma wat di secret nganget scam ki kun ken ong kumno pa pi ba pidi te kumno ken on hikai ya ki kun haba pi li pile hakaju karukom ka jinglong jong blai jingi kalong ka jingi te bangi pen phai sha upat lani ban ai kata ka respond sha u ka deiling ba ka jingi takana ka weina kata ka jingem jo ka jing mani lani ka lifestyle ka bangi la ban ai sha u kalong bangin it ya U Blei da ka dono jingi da ka mensin jingi da ka jingem jingi baro ka de ka jingi jingi ya U Blei ni kan mau ko por jong u Abraham kumno ba U Blei tinju ya Abraham habau ong ya u bon ai ya Isak ban ai ke jingknya ban tinju hatu it ya Isak ne it U Blei ba hang tung ya i kumno ba u Abraham ula job ya kata se ke tinju ba pen pau bula kham it ya U Blei u kham it ya U Blei wala daw long khon ba marwe jungu Isak ba u it handai u Abraham u it ya U Blei u Blei ti katari ka e ba U Blei kwa nga ba piru U Blei kwa yang yiru pengin it ya u palat ban ki jong kan ke perthai palat ban ki bangi don ha kan ke perthai ki khoni ki jungi ime ipa jungi ki bahye masam jungi ikurem jungi U Blei kwa ing pengin it palat ikta ki ber khoj ba bin bu shwai U Blei nengkong bu shwai Blei nengkong tara lang it U Blei ngin kanam yang habe pi pengin tot ha ka jingmani bangin ya ro bangin skong U Blei kanong yang ha ba ke pi bangin ya ro U Blei nong tho sam ong no ong ba ka bahai nga bangan dan sisni ka yeng jong trai ban siajar sawai pat dang la bangan dan ka yeng jong trai bangan song kamur ka jing it jong kalau palat ban ya ilok jong palat ki khon ba ong asubang ban ka yeng trai ka ba kran chpang ka jing it jong ya U Blei hi uni nong tho sam ukren ba u batai shai chapang ka jingmut jong ka jing mani hatu ngisgo bang mo bandan ka jing mani ka jong trai ngisgo bang mo bandan ka yeng ka jong trai ngisgo bang mo bandan ha ka jing don ka jong U Blei bat kata ka jing so bang jing bandan jong U Blei kawan na ka jing i jungi ladangi it ya U Blei ni it u da ka do jungi bat kata de ke ba U Blei kwa pi tara kumno bagi pelong ka jing mani ka lifestyle ka rukom ka wei na ka point kalong bangin it ya u da kata ka jing it ka balong ka ba khli tam ka babu tam ya u halor ke baro om ni kita ki badon hakne ke perthai sakawai pat kalong ba kumno
ngi pelong ka jing mani ka lifestyle kunoi pelong ka ni ka jing mani kata ka rukom ba man la ka sngi jungi kata kalong da ka bang shania hau ngi shania hau ka jing shania ka balong ba complete ka balong pura kalau balong nadu hadu susania lut hau om tang ka po jong jing e ande ka po jong jing le ha ka po jong jing e ha ka po jong jing ku ha ka por jong ka jing bom tan mam dan di jing tuk ha ki po baro ni shania yo U Blei pi nginom shania e ki brio ki balong ki nong wei mo nginom shania e ki brio but hendrei ka e ba ngi min shania e ki kam tam ki balong ki nong wei mo hendrei U Blei kwa inga be pi bingin shania ya ngin shania ka sup yang ha be pi ngin shania ala ijong ikurim hala ijong kikun ka sup yangi U Blei kwa ro yang ha be pi bangin em ke jing em ka ba shania ya completely ka ba shania ya lebut nadong hadong shania ya ujuk ulong ta ubri burus pa tam bat ngi ha kitab jeng ujuk kumno ba ulong bri ubala dan sipun kijing dan jing em dan ki khon sipongut bat dei ro bri ba murmala ulong bri ba kraw burus pa hendrei hapring kita ki baro hadin ba U Blei la shimno eki ha ka siklemat la ong ba ujuk ulong U Blei ubrio ba continue ban shania ya U Blei ha hapring jong kita ka jing do jing bro khot dei udang ya shania ha U Blei bat tre ban le pesha ya U Blei ha ujo buang wal ada upnyap nya nga hendrei ngan kermen ha ngan kermen ha lat bat hapring jong jing do je kermen jong ngan yai kermen ha ka jing shania jong ujo kalong ba hadu ka porba ula poi ka porba nan nasu ba ukbala do ka jing lakut ka jing jong hendrei ong hapring jong jing do je kermen ru hendrei ngan yai kermen ha ngan yai kermen ha ujuk ukren bu ong bangatep nong spa jong awim nong su spa jong awim bat ngan jeng hari ke pertai hendrei ong ba ngan pendan buram ya U Blei bat ngan ya U Blei ha ka jing em changa pi takada ku kilok ye kaden kam yang abe pi bangin so thu ya kata ba U Blei kwa enga pi bangin shania ngin shania ya kata ka jing em ke jongi mamana kasni ya ka jing ya ti jongi kejing yang jungi ke wile ane pertai kalong bangin shania hau kaktin jo Blei ka krensai ba jingthmu jingthmu jongki kalong man pinsha ba ka jinget jongpi kalong ka basngol wat ya ka ksiar ka bala man pendu la prang da ka ding bat kumta ya ka jinget jongpi ka ba kham kodor susu ban ya ka ksiar dairu ban prang khnang ba kan la man sha te pinsa yo pdiam ya ka jingero bat ka buram bat ka jingpunan buram haga singi haba Jisu on pen pau amen pi ngir gilong ka ksiar ba wala pen prang yang abe pi te hangno ka jingten jo jungi hangno ka ta ka jing shania jungi ka ta ka jing shania jungi hatu ni shania mo U Blei habala ten jo yang abe pi ujob u shania ha U Blei wat hadu kisni jong ka jing kita kisni jong jing ja jungu lakloi ba wala shania ya U Blei ni pe example ru kumno ba Jisu ubelong khon jong Blei ni hakas lepna halom Calvary Jisu ru la shania ha U Blei hakawai ka por Jisu la duai ba ula ong kini kintien ong Eli lema sabachthani ka bamot U Blei jonga balai ba mish no yanga Jisu ang ngam so thu ya kata ka plan ka jingthmu jungu ndei Jisu ushania ha U Blei ushania ha U Blei te ngipet ka ka city jong post kinong room ka ong bangatep ba ke baro U Blei utre na ka benta ka jipen bha ya kitu ki ba ye ya kitu ki bla khot ka kum ka jingthmu jungu ko kilok bien ko mi thoi pi balarangi shania ha U Blei ha ta ka jing em jungi ka balong ka jing em ka jing mani ka balong ka lifestyle jungi oi pi ba ngitep ba ki ru ki ja ek ban bha ya ka ban pen bha na kam ta ki tu ki ba ye ki tu ki ba shania ki tu ki bla khot ka kum ka jing thmu jong amen kan mau ka jing ka tien jo Blei ka om ba ki jing mut jong ki jing mut ki jongi kim long ki jing mut jong Blei la ne ki jing thmu jungi kim long kum ki jing thmu ki jong Blei kilong ka jingthmu ko jong Blei kalong yar palat panjakan di ka perthai tingya pa so tho ya kata balai bo Blei kwa nga pi bangin em ka jing em to jing mane da ka bangi shania ha completely
shania hau da kata jing jengi da kata not jengi da jing long jengi ya ki kam ki jam jengi ha ka di ka perthai ngi bon ba ki jing ndai ngin shania ha U Blei kum ki khon jong Blei ngin shania ha U Blei wat lada ki jubab da lada kita ki jingkli ki jong pi le se pi dwai phemyo ka jing jubab ndai U Blei ukwa ha pi bangin shania ha U Blei ai ba ka jing shania jengi kan long nadu hadu U Blei ukwa ngi bangin shania ha U kumnoi penlong ya jing mani kata ka lifestyle ka jing jengi ka jing juga jing mani ka banikong kalong bangin u bangin bu yu hakli tam banye ke baro ka baal bangin shania hau dak haki baro ni shania teli hau Blei jungi bat ka balai menta kalong da ka bangin ko ngu yo Blei ngi ko ngu yo Blei da ka do no jungi baro ngi ko ngu yo Blei langi pet ka kong ka jinglong jong wei khulong ka ong ba ka tien jong Blei lani ka jinglong ki khulong kalong ba ki khulong kilong kita ki ba la pi ong wan kata kin so tanat ban kata ya kata ka pi ong wan le kata kin le pi kata ri ka nature ri kata ka jinglong tan rai jong wei brio ba ngilong kita ki bom ko ngu man wei brio ni ba pathai dan wei ru ban ong ba dan ka jing ko ngu ndai dei tang u jisu u balong U Blei u balong Chris u balong utrai ba la ka tien jong Blei ko ong ba u jisu wala daw long khon jong Blei ndai la nang ya ka ban ko ngu hadu ba ha ban leit ban sha ya ka jing jar u jisu kin ma ko por petrasu ha ka por ba kidang leit ban kwai ya kita ki do kha ban tong ni kita ki do kha ka pung genasaret kin ma ba ki la tong bro sini bro shimit ki myo ndai ba u jisu wan petras ba ki perlok chung wong ki ong yo jisu namar ba me ong mame ngin ko ngu ha namar ba me ong mame ngin ko ngu ba kila ko ngu ya ka tin dong jisu ba kila bread kita ki jar sa kapung ba ka tin Blei ko ong ba kila yo shibun kata ka jingker khu kila yo kita ki do kha kila yo ki do kha ka dei ka jing ko ngu ta ka daw ka tin jong Blei ka kren shai ba lada ngi it ya jisu nya ban bu ya kita ki hukum ki ba jisu la nya ban ko ngu iki nya ban ko ngu iki but ai ba ka jing jengi kan ka jing jong ka jing ko ngu ya U Blei dak do no jengi baro ka jing ko ngu hadu ba ngin lenno e kata ka maladi jengi bat ngin so bang shu ban pendam di ha kata ka jing penya jong ngin ko ngu ba je ka ba U Blei uang lara tin jong Blei ka kren jengi ban ngim dai ban le kan no balong persya e u ngiri ben ko ngu ya ka tin ka jong Blei bat ngim dai ban ya persya ta ka daw kini di ki point ki bang ko ban ong shapi ka banikong kalong ka kumno gi ka jing to ka jing mani ka lifestyle to ka jing mani ka ta ka banikong kalong ha bang i u ha ngi i u bang i bu yu akhle tam ka ba al kalong ha bang shania ai u ka balai kalong ha bang ko ngu ya U Blei da ka do no jingi baro bat ka basau kalong da ka ba ngi surrender lane ngi pendam no ila di ha u ka ba ong ba om shu ka mon jonga handai ka mon jome ai u le ka jing jonga ai ba ka mon jome on le ka jing jonga pi ko mga ong pi ba ka ni ka phang ka ni ka topic ka mga crunch pi ka dei ban shakri ya ka jingthmu ko jong Blei ha ka pateng bynriew jungi kamut kat bangila ban le ngi le ka nam ta jong Blei ngi pendem ya kata ka mon jungi pendem ya kata ka jingat ngi pendem ta jingdan jungi pendem dot baro ya ka jingem jungi ha kamat jong U Blei kam long ke ba sup ngi ong pendem ha ka perthai ba menta ngi ong man pendem la de bangin ka jing ko balong kham sapo kalong ka ba haka pareng ki ong ba success kadi ka way na ikintin ka ba way unong le business way unong tray haba ki kili are you a successful businessman nani hatu pilong ta unong le business ba success haba pipet sepang kita ki ba tray haki kani ka perthai ka ba kenjado ki pet ya ka success om yo ta ba haban tray ka kam ba po tam nani ka tin jong Blei ka kren yang ni ba man em ka jing jo jing mani ka dei ka jing jong ka jing pendam ka jing jong ka jing pendam jisu kai ngi man ka por bangi dei ban pendam but jisu hi open da kata ka jong ka nuksa kumno ba ulong ba pendam ha U Blei ku pa ju hadu ka singi bo unit cha ka ding na u pendam
wong ka mon janga ne ka mon jame on le narang ipet pang ubri ba kraba tin joblei kata kalong usol haba usol pi haba ipet pang usol kumno ba usol ushem yo jisu umat yo jisu hakatu kalenti sha Damascus usol dei way na gibreo ubalong shirkai ba hak tin joblei ba tip ba ya ka anjo Moses utip ba ya ki jingtho haka Old Testament baro but usol long ta ubri uba persya ba ya jisu kum uta Messiah Henry ngikin mau haba kapor ba udang shit barong klut ba kata jing jing balik sistem ni Kristan kenu ba usol ulet sa Damascus udah panda kata city ke jing tho naki ramba balang naki ramba niam ban let ban pensistem lani ban kem ni gitu barok ki ba mani yo jisu kamtam ki jiu ban ngi ba handin ba u jisu la mat yaki hadin ba usol udah kalanti sa Damascus excuse me hadin ba usol ulalet sapok Damascus kalanti kalawan kacing itu pau jong jisu kata ka vision but that artly ke ba usol Ukraine sa jisu but kita kilong kini medai way atrai ngalakeli jisu lang ngalong jisu ubanana seret ya uba me pistom ben ula ong hanga kirang ba kibedan mga kilayo ikijing sa hindi kimyo asngaw ya kasur jong uta ukren hanga ngalakali ayungan le ba utrayo o ha yangjat balit Damascus barhang taon sa ito ikae baro ba U Blei ulatmu na kamanta jong me banle pi kini altani kijing kali kiba usol ukli hakata kajing pen pau kiba U Blei jisu pen pau yu kalanti sa Damascus kata kalong kabanikong medei u atrai bat kabaar mekwa ayu bangan le superkhat mapi kajing start jing pang jong apostle Paul kamno ba ulong tau bri u bala tibet yeli kata ka tho kanyam jiki jiu gani ka Old Testament along ba tibet adu kata ta bat ulalong ta uwini ki Pharisee uba shirkaitam bat udan bentaro hakata ka penyap ya uwini ki shakri jong Blei u Stefan bat ni Paul ulong ta ubri uba shitremba hakakam niam kam jagi jiu Henry hangni ngi iba ukli ya utrai jisu medei u atrai bat ka ma medei mekwa nga bangan le ka mekwa nga bangan dei ban le piu sol ne kumno ba ulong ta ubri uba kloi ban pendam melodi uong ba omshu ka mon janga bangan le ndei ka mon jong me omshu ka mon janga ndei ka mon jong me le pi kumki bryeu ngi dan ni kata ka mon balai loi ya ka mon janga ba jong pi omdan bala manuru ban yele persya what haka yenga sam imei pa pi umla ban yele persya ka mon jong pi what U Blei ru umla ban yele persya ka mon ka jong pi namar ka ka mon ka ba pi U Blei ula ai pi te naru ka por per adam ki haka ka per jong adam bat ka kumnu ba U Blei habo thaw U Blei long bala thaw haka dur bat ka image haka dur jong pi kata ka mon ka jong U Blei ka long ba khlanya ta omdan mala manono bala ban yele persya ka mon jong U Blei takada U Blei umla ban pen bor yang ap pi bangin yaro bangin mani try bangin em mani nei ka mon jong ha ba jong pi bangin lechu bangin ong omshu ka mon jong ha nei ka mon jong me on le omshu ka mon jong ha U Paul ong omshu ka mon jong ha nei ka mon jong me on le ha tien jong Blei ka kren sai kam ne kong kumtati ko prabunget jong ha namar ka jing isnei ba kraw jong U Blei yangi nga kerpat ya pi to ai ti no ilo de kum ki jingnya ba sa U Blei bala penkentang haka jing shakri ya u ba ka jing pensau hai u kani kalong ka jing mani ba shisha ka badai ya pi ban ai ka badai ban ai ko kilok e ko prabngen ka dai yang ap pi bangin ai kita ki jing jingi kum ki jingnya ki ba pensau bha sa U Blei bat habangi knya ni pendam no ya kata kamon ka jungi dani ngi pendam no ni surrender no iradi hakmat jong U Blei bat kata di ka jong ka jing mani ka basisha rangi pech pam ka jing duai kam dei ka bangi pan U Blei ba unle ya ka mon jungi habneng ndei ka jing duai ka long ba ya ka mon ka jong U Blei unle ane bo khindo i ken mau ka jing duai jong trai mon jome unle habneng kumba hakindo kumba habneng
pi kadi kata ka jingduai kalong ba U Blei unle ya ka mon ka jong u hakendo. Amen. Hakendo. Ban le e ka mon ka jongi habaneng te. Bursi pa ngilong umta ngisong ba U Blei u de ban ko ngu ingi ri ban le ka mon jongi hate habaneng kai ka ma kwa ma de kata de benyo. Ndai U Blei u ong u kwa ingi bangin pendam ya ka mon jongi ha ka mon ka jong u. Ingkin mau ka hana ka wei nagi shakri jong U Blei kumno ba ka pendam yalde ka IT lot yalde sha U Blei bat ka yam bat kata ka jing pendam jong ka ong ba larang me ai nga ukun ngan iPad shame bermulong usapi jome pi kata ka jing pendam jong ka jing IT lot jong ka sha U Blei ba hadu ba ka shut nam ta jonga uni ukun ba nga kwa dei shut nam ta jonga kalong bat na ka benta jome nam ta ka kam ka jome pi ta ka da kum ki kun jong Blei ka no stem ila shakri you try but hatu ni babi ne em ya ta ka shakri U Blei hatu ka mon jongi kalong ka ba sensar ka jem jongi lane ni ailat e ka mon jong Blei bon sensar ka jem jongi ta ka da ku kun ki jong Blei ni ka pon ko ban ong sengi lang ni ka por ba tungin pendam yadi hakmat jong Blei wei U Blei jong Blei ka teng u Dr. Bill Bright uba paunam ba haka Kristan but uba sengi kadika campus crusade life habala kli u ka ik ba penlong ba ka jing shakri jing u ka long ka ba success lani ka ba paunam ru ta Dr. Bill Bright wong ni kum usamla ngan long umrao jong utra Jisu nadu kadika singi kum usamla ngan long umrao jong utra Jisu nadu kadika singi ka jing kli ka long ko ki khon job Blei kan nong na phi ki samla ki pet yakne hatung ni long shisha ki mrao ni pendam shisha ira de ha Jisu ai ba kata ka jing em jungi ka jing em junga jing mane jungi ka lifestyle jungi kan long bangin pendam lot ha utra Jisu ya ka jing em jungi bangin long kum ki mrao te ha bangin ong ni long kum ki mrao kamut ni shisha bet kat ba utra Jisu control ka jing em jungi kum ki Kristan ni stuna ba ong try Jisu kalau ba sok ham ong try Jisu ndai hatu pi perkat ba ka jing mut try Jisu habang try Jisu kamut u Jisu ude utry ya ka jing em ka jong pi habang try Jisu kamut ownership unong balong try ya ka jing em jong pi ndai ngi ba ni sotanan manong tang kising Blei try Jisu tang kasi Blei long mami utry re kising po ya wadnom tukla de ki kam jonga to ko khon ki jong Blei ko ki samla joka balang ko ki banget to ngin song thu ikata bangin long chisha kita ki shakri ki ban pendem no how try manong ba nganong tang umrao biang bangan shakri yeme bangan pendem haka mon jome bangan le ya kata ka jingthmu jome ka jing em ka jongi aktin jo Blei ka kren sha shipun ba U Blei udan ka jingthmu hanrei hoi kum ki khon jong kum ku bynriew ngi dan la ka jong jingthmu ma nga dan ka jong jingthmu nga dan ka plan hanrei ka jingkli ka long hatung i kloi mo ban IT no e ta ki plan jungi sha U Blei shibo la U Blei u kwa ban pingkalai ki plan jingthmu jungi hatung i kloi ban pendem nei kwa ban yelet persha ko ki khon jo Blei ka dei ka por nga fi pingin sotho ba bangin em ka jing mane ka lifestyle jing mane ka dei nga fi bangin surrender lane bangin pendem kum habangi yerok imani irakti kumut ba nga surrender habangi irakti kumne nga surrender le mame kat pamon me kwa man le anta jing em jonga nga IT le yala ka jong ka jing em jonga haka jing em ka jome mga nyele pesai kamon jome nei kamon ka jome ngangan le ekata lengi petnya ka example kumno baka ka im haba ka tin jom Blei ka kren shai ba haba Blei u ong ya ka wanum bam no tu so bla adong rengi iba kumno ka im bat u lok jangka u adam kumno ba kila ya bam bat kila let persha e ka mon ka jom Blei bat ka daw jong ka jing hap no jong ki haka pop kalong nakadaw ba kila ya let persha kim tre ban pendem haka ta ka order ka ba Blei u labu haka jing im jong ki takadaw kum ki kun jo Blei ya ban so thu ya kata banginam dei ban nong kum adam ba ke em ki bele psha ne tong in nong kum u Jisu pet u Jisu pat hak pe get semani u dwai ong kok pa jungi ba kok pa ra kalong ka bala ai ba kani ka khuri kan lat no nanga ndai om ka ba kum ka nga ngamon ndai kat ka ba kum ka mamon mame hi u Jisu u dwai ya kamon u pendem u adam paningkong u khlemla pendem ha kata ka man ka jong Blei riu adam upaar bonong Jesus Christ
upendem hakamon ke jong U Blei. Hallelujah. Upendem yakamon jong Blei surrender ni upendem mildi hakata kamon jong Blei. Hakajing im jongaru hakawai kapor nga asdang man wat ki bakerja perthai bangal asdang man im kajing im kaban pen sotenat ya kado lane ban pen roi ban pen man bahai kani kado ngalatip nadu kapor kabangan dan tap membak khatsan khadus nam ba U Blei khot yang abang rung chakajing shakri henrei namar ba ngapet ye kidi ki perok jonga ki bayat dan lalak ki jong profession lalak ki jong ki kam but ya kajing em ngai ba ki pahu ba ki bahai ki best but ngai le persya ya ta kabon jong U Blei ngai le persya ya kabon jong U Blei nadu kusnam kendai posan kendai bynriew U Blei lo khot yang abang tre kam jong U Blei henrei ngai le persya ya kata but habang asrang man he ngasang man let ki kam ki balong ka kam perthai karong ka por bang let ka kam business karong ka por bang let ka kam jong sarkar karong ka por bang let man le segi kam medical karong ka por bang let ki kam pun ba ban supply but kum ta ter let chi pun ki kam hoi ngayo ka pisa hoi ngayo ka tengka henrei kam dan ka jing hon ka jing em janga hapo ka donut janga ka don kata ka jing tiet kebaman kapal ong ma kani kamdai kamon jong U Blei yame menle kani kamdai kamon jong U Blei yame menle bat kata ka don ka jingale ka jingem jonga henrei nga aingu U Blei bah house nam arajan riu kadan kata ka jingpen scam ha ka jingem jonga bat U Blei khot yanga bangan eno kata ka business bangan eno ya kam ka ba ka perthai ka ba ngale ka perthai henrei bangan let ban rungno saka jing shakri khamtam ban shakri ya U Blei hakata ka balang ka jong U Blei man shakri u da kata ka kajing khot ka ba U Blei khot yanga bangan pendam noi ka mon jonga hoi kalung ka ba pangnut yanga na U Blei hakata ko por ka dan kata ka jing yo ka ba bet ba biang apa ho ngadan nut bro ka jing kwa janga hapo ka perthai ki bangadan kam ka kali ka baik ngadan ka kali ka dan ngadan nut bro khot ngabiang lut ngapa ho henrei habang awan sa kajing shakri jong U Blei kalong ke ba nga namar mensyang aju yo sibun mentang am yo syu kum yo mensya but kalong ke ga great testing reka jingkali kalong hatu ngakwa men pendem ya ka mon jong Blei ne ngakwa ben le ka mon lejong larang ya le persya ya kata ngakwa men ong yang ilang banganum long kum ni kum bangalong menta but nganum mat ya ka jingkal khu ka blong sebab parat ka jingkal khu menta ngamong ke jingkal khu ka ba kenca do hakabang jador nga biang ai ngu U Blei pen biang nga jinong kam jong nga biang berkhot rei ka ba kongsan ka jingir khu ka ba jaman sim ka jingkan man ka jing em jonga kata ka jing yai ne jonga ba U Blei ka jing bat scam jonga U Blei bat nga ya yang ne ha ka perthai da kata ka jing mut jingkot jingmut bangan pendek bangan shakri ya ka jingthmu jong U Blei ha ka ne ka pateng bynriew jonga nga ai ngu U Blei ba U Blei u kta nga ba U Blei hi ula le ki naru ala bynriew hadu menta kisnem klayat bat ngamsin lababe banga shakri ya U Blei ha kam jong u ngamsin babe nama Blei ngalong pen man ka jingir khu ka balang jong Blei ngalong man ka jingir khu ha ka hima ka jong U Blei bat sibun ngalak men tre sibun ka kam jong Blei kidan ki men sim ba koror ba priang yu jisu kidan ki men sim ki ba yo pang ki ba dan ka jimpang system habang ngalet ban duai U Blei ukir khu bat upelat yaki kidan ki ba syate ki men sim man U Blei upelat bat nga tip nga syai kedal bakani ka jingthmu jong Blei nam ta ka jing em jonga kadang-kadang sa aku tu kapor bang le business bang ngait skam kanum long kum ni kum bang long ta ngan poi syakawi pak kaperthai ngan jak lenti rei namar bang pendam mi lade bang kulal bang le kata ka jingthmu ka ba U Blei ulabu nam ta jonga bang pendap ka jingthmu jong u ha ka jing em jonga dei namar ta kadau ngalong kum ni kum bang long ko ki lok pe ko bang tu ye philang baro ba em ka jing em jong ka jing mani ha ka ne ka perthai kata ri ka wei na ka jing shakri jungi ya U Blei ha ka ban pendap ka jing thmu jungu ha ka jing em jong ha ba jong phi ta ka daw ka dei ka jing em jungi ka long ka jing em jong ka jing mani ngi mani ya u la ni ka jing em jong ka jing mani da ka bangi i ya u nadu hadu ngi mani u kata ka jing em jong ka jing mani jungi ka long da ka bangi shania ha u da ka bangi ko ngu ya U Blei da ka donut jungi bat da ka ba ngi IT lot ngi surrender no ya kata ka mon jungi ha ka mon ka jong pa jungi ngi IT U Blei ko ki lok ba ye ka ne ka em ka jing em jungi ka long jing em ko batang sipor ha ka wei ka singin sa e no ha ka shikle mat ngin sa e no ki baro ani perthai
Henry ka jingkali ka long shanong le. Larang I invest haki eki bakin jaman sim. Ak tin jom le ka kren shai bangin sayo ban ket kita shadu ki bom jukut. Nsi ok ket ki so shadu ki bom jukut. Henry larang I invest tang eki kita do. Ni klet na ka man sim jungi. Ka man sim jungi kan do no. Bat kan do no. Kata ka jika bakut kan long ka bom jukut ka dujok ting. Ko kilok bien aku aban ong ye pilang ong ye we asngoi kan ka channel ba U Blei ye pi ba U Blei ko am pendep ye ka jingthmu jong u ha ka jing em ka jong pi tang lada pp wan man shau ba pi wan man it shau U Blei un kur khu ye pi ha ka ni ka singi lingba ka ni ka jingkren lingba ka ni ku bor lara dan na plan jong pi mono ba ye asngoi kan ka tien jong Blei. Let's say pimpat mat yau jisu ka jing em ka jong pi pimpat pediang yau jisu pimpat tikna balara piyap lecha beneng hakani ka pon ko ban dwai na ta jong pi ko ban yarap ye pi namarba u jisu ulong kalenti shabneng omdan ubairu ubala ban let shabneng lingba u jisu kristo tinjo blai ka kren shai ba ueru ba nget ha u jisu unyo e ka jing em bom jukut Henry ya wei pat bom nget ya u lapen rem no ko kilok pi kanedi ka sngi kanedi ka ya ben pediang ya u jisu kum nong pen em jompi nama u jisu udan ka jingkhang u tit ka donot jompi la pi play ka donot jompi ki jingkhang jompi ong pi u jisu ong nawan rung ba ngan ya khwai met lambat pi tin jom le ka kran shai ba udan ba u kedo u tit ka jingkhang donot jungi tongen play na ka donot jungi play ka donot jompi but IT ka jing em jompi jung jisu kin ma wa ka ni ka prathai kan kut no shipor Henry ka jing em jompi shai like onda pilayap na kanika perthai shano pilai hangno pensa habeneng lani hadu jok takadaw kitu ki bako am priang yau jisu lesi pilai asngau ni khubor pilaban but na din jonga ban dwai bat kumta nara pikwa shisu ban tip kambanya subha ban sa phone hakini ki number ki bala bu bala bu akadi ka screen sobha ban phone nam ta jislok ka ba kambanya U Blei kur khu pi patung ndai ban dwai ni ka por ako ban dwai nam ta chong pi ki ba ko ban priang yau jisu phla ban bot na din jonga tra jisu ngawan ahmad chome ha ka ni ka por ngai ngui me melong U Blei jonga mela pha yau jisu ban yap halo ka dimpna na ka banta ki pop ki jonga nga pla bangalong unong pop balakani ka sngi nga kala ka bamot no nagi pop changa bat nga shem ya kanika rai bang pediang ni me ko jisu kum unong ped em changa wan haka dono changa tho eka keteng changa haka kitab changa ching em chonge nga pediang ni me haka dono changa nga pediang ni me haka mensim changa jisu nga ingo eme memela yap halo keting na kam ta ka chim chong ha ka teng jong jisu na dwai amen tena po ko ban dwai nam ta jong pi bangen ko pa ko ban ai ngoi me kin try tan ko por bang la ban crunch ya tin ko jom kin try chi khon ki jom me dwai ma chme ta ko khu we asno tin ko jom kin try si sha na ru ni ka sni try kin nam su ki ju ki bre kin try ne kin em ka ching em ka jing ma ne kin try kin em ka jing em kin try jo ka jing ma ne kin try ban eat ye me kin try man shane a me kin try cheese bit ban le ka mon jom me ban pendem kin try cheese bit ya ka man ka jong ki kin try pendem ka man ka jom me kin try ngarwai me kin khu kin try I we I be asno ya ka ni ka khubor lingba ka ni ka channel ngadwai ma jom me kin try ba me kin try man eno I kin try try cheese bit menyarap kita yaki makin la kan try ban shakri ban pendap ya ka jingthmu ka jome ha ka jing jongki ha ka ni sngi ba ka pateng bynriew ka baki ki em try cheese bit ka khu ki banget kan try ni dwai ni pan ni baro ha ka teng jong jisu no prem jingi amen in second do byang brain ka khu ye pi